Ki pulit ka West Garo Hills District ha ka 13 tarik Rymphang ki la kthong ïa kawei ka kynhun khaïi drok haduh ba kin da ïoh kem ha shnong Balachanda ha ka thaiñ Salsila Police Outpost. Ki pulit Anti Narcotic Task Force, ANTF, ki la ïoh jingtip na ki syntiat ïa ka jingdon kawei ka kynhun kaba dang wanrah drok na Assam sha ki lum Garo. Ki pulit ANTF ki la pynap shrip ha surok kane ka thaiñ. Haba kine ki nongkhaïi drok ki la ïohi ïa ka ktem pulit, ki la phai dien bad suh wiaw da ka speed. Ka la don ka jingbeh kthong kaba jur la bun bun minit. Ha kaba kut kine ki nongkhaïi drok ki la ngat ha ki kti jong ki pulit. Na kane ka kali la ïoh kem saw ngut ki briew kiba kynthup ïa u Toseng R Sangma, 26 snem ka rta, uba na Baghmara, South Garo Hills, Rakan R Marak, 27 snem ka rta, uba na Bajengdoba, North Garo Hills, Sanchubert S Marak, 22 snem ka rta, uba na Williamnagar, East Garo Hills, bad u Safik Alam, 21 snem ka rta, uba na New Bhaitbari, West Garo Hills. Haba ki pulit ANTF ki la talasi ka kali bad ïa ki briew, la ïoh kurup 11 bilor ka drok, hynriew tylli ki tiar injek kiba la pynsuba ba kane ka kynhun ka don kti lang bad ki nongkhaïi heh spah. Ïa kine ki saw ngut la pynngat ha ki kyndon ai mana khaïi drok, Narcotic Drugs and Psychotropic Substances, NDPS Act. Kine ki briew ki don mynta ha Along bad ka jingtohkit ka dang ïaid shaphrang. Ki pulit rangbah jong ka West Garo Hills ki la ïaroh bad pyrto ïa ka jingtrei minot jong ki pulit ban ïada ïa ki paidbah na ki jingphriang bad jingkynrei ki jingdie be-aiñ ïa u drok ha kane ka district. Ki pulit ki dang peit ngor tyngeh ban rat dyngkhong ïa u drok ha kane ka district baroh kawei.